Ka program pun ke kerdan basipo jong ke National Institute of Fashion Technology NIFT Shillong kelalong mentah kasngi ha kampus jongka. Hakan ke sngi lapun ko borom yaki samla bala pendap yaki graduate akan ke school ba. Haka juga por la samru yaki khusnam yaki samla pulih jong ke school ba ki bawan chakmat. UMLA kemarin keneng uba penyat sing sim ulalong ukongsan hakan ke sngi bat haba ajing kren ula kentu yaki samla pulih penyat biteng ban tristam kenang ban yai kiyo saprang haka kam kaba kitrei. Dr. Brahmadev Rao Tiwari Ngasukmen bangan yo ini kalat banwan but yo ban pendep ini ka program ni ka sengi ban ai ki certificates nam ta ki degree course ki prepare ki graduate ki postgraduate ki ba ladep ban pendep ki jingpule haunus nam mentah ngangit scam ba kan long kalat ban ple lat iki samla ka yo kam yo jam ling ba ka fashion industry te ngakermen ba ki samla jungi ki badan sab kin wan shakmat ba kin shim ki admission hang ni po nif knang ba kin nang la ban pentebet shu yela de Mentapat ngini pe ke jinglong jingman ke sundang Shillong.